Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagbanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ke jingsio ka paret but hila ban legu ban kuli da ke education loan. Hila ruban syukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu laisan, arn riwe khandai pra. MDC jong Maulai constituency wa tay borlang pathaw haka up south rik unailar arja pulai ula IT ya ka work order ka bash pholak tingka shikinong panya shnong jong dor pasnong Maulai Mautawar nak benta ban pentre no ya ka viewpoint lani ka jaka shongkai pengat ka badan halu mautunum Mautawar kani ka viewpoint ka badan ru ya ka khana nadu kipor menchwa haka ba udon umau khongoi hau niu lum yau balanget nadu handain thai ba uniu mau ude ubaker ubada ya ka shnong ka thau na kasniu kasme na kinong shun nong bishni ya ki brie ki bashong basak ni kasnong ka jingtmu banchna pin internet ya ka viewpoint kalong ban kring ni kinong jingo kai perthai namar nakni ka jaka la ban i kendiang ya kapung umyam bat ya ki wei kisnong ki ba marjan bat ban penne pensa ru ya ka khana pateng jong niu mau nak benta ka jingtep iki pateng ki ban sawan ya ka work order la shimti da orang ba shnong jong ka maulai nong kwar uba sikhar kongor ringkat ka jinga don lang jong kinong kit kam shnong. si lembaga jingerap jongpi
kila penyo hak pemingin sina ya kini ka jaka kabansa kenmal haki pateng paket namar kani ka jaka ka ba ulong shwa uman shwa jongi u lapen saknam bat bun ki ini kani ka jaka ki bai ka sinong ka thau jongi hi ka pau ka kerteng badai hau ni umau khong oi ka ba ka kenya ka kriam ka dawai ka pirat ka ngu belai ka dembelai bala le ulong shwa uman shwa bat kani ka jaka ni ulum mau tunum ibai ba barok ki atip bat ki bana nam ha kebanang ni lak bani ikan diang ya ki jaka ba pher ti hapo jong ni ka jaka ban pin saknam ni umau khong oi bat kum ju ban kemau ya kini ki mati jong ulong shwa man shwa ni kwa ba ki long dien ro kentip ya kani ka jaka hakaba ngin sashna ya kani ka viewpoint bat nang taban sepin internet ha lemba ka jingirap na ke HADC lemba ka jingirap ko jong phi ti nakaliang jonga ka kerteng jong para bekit kam sinong ki klub ki seng samla ki seng kenthai bat kinok song sinong hi baro ngapen pau ke jing sungu i phi ba bat ai ke jing khuble ya phi bat kumju ru hakaju kapor ni karpat yu blei nongbu nong thau bun ai phi kamet ka bokot ka bakhia un kerkhu ya ki kam ki jing thmu ki jong phi khenang bo ma phi phinang la ban yai tre ya kani ka kam hakaban ai ke jing sekri kumba pi jupen pau berobor ba phi angnut ban sekri yangi kinong maulai ba phin ai ka ba na ki ba hatam ai khuble rong basnong ba ngor ba sim khia ba be de kani kam kita khot ke step committee baro badan por bakit ba pitar naka motor sport club badan kat naka por nakan ma kisnam lelet no ngilawan jurip ini kecaka ya kaba nakaliang kinong ngilam jok snong kila penpau ya kani kecaka kabalong kawin kecaka kiba don ya kata kerteng ka bede bat kadeng kedinjat jongki long dien mensua ya kaba kani kisnong kapau lingba kajing don jok kani kecaka barhadian bagi lawan pej aku tu kepor nakaliang kisnong kila don kajing angnut pan pen internet ikni kecaka bat ban pelong rukum kawin ki caka jok kai perthai ya kaba pinyo ban wan pej nau ni jong lu mau tunum i lingba kajing don junium kacaka mau song oi bangi tip ngila ban i ya ka dam kendeng nang ne kalau kacaka ka bitna pika snong mau lai ngi gede snong ka badan bun ki caka ki ba itnap dan nakaliang jonga kum nomi khmat nadu kapor bangajop hikum MDC ngaju wat ya ki jingtip ka jingdon joki caka bangila ban penkeladur bakala ban ora ka jing mentoi yak snong kathau lane yak jing penpauna mek snong molai haga ni ka caka ka bangyeng baro ne kadi ka caka ka itnap ha bat ngikhminti badakani ka jingerap ka snong kan snapin itnat igni ka caka ya ka ba nginyo ban ki pajba kinyo ban wan pej ban wan songkai hang ni kecaka nama ka caka ka ba itnat ba bat kecaka ru ka ba la fitip ek history kan pen sa ya kan nam ka ni kecaka bat ki ban sawan ki pateng ki basawan ki setip ya kan ni jingdon jong ni snong ki jingdon kam ki ba dan ka ni kecaka ka ba ngingin snapin itnat ek ni kecaka ka ban long ru ka wen ki lap ya ka snong ka tharu ban pen sa nam bat ban kring ki nong wan jong kai ya kini ka caka nama nang ni phi i kendeng bat ithiang ya kini ka tham jongka jingdon jongka wa umyam the ka ba long ka ba itnat ba ngala persangkat bala kumnomi khmat bagan trei nam ta ka bit ka biang jong snong mola kini ka ka we ni ki bentar ka chitre kat bak snong ngilala ban yo ya kini ka jerap menta ya ka bangila ban ai na ka benta ban pen itnat ya kini snong bat ikhimin tiru kidang don susu saar lai tri ki caka po snong mola ki berangla ban sna pen itnat bakan long ka caka ka itnat ba ki pai ba kin yo ban wan pej nakaliang juga ngawan ai kini ka wakadar na ka benta ban sedang ban sna pen itnat no kini ka caka bat kan long ro ka caka ban long kum ka caka juga kai perthai ma ka ban long jing mutoi nam ta ka ni snong ta ni ka por nga ai kini ka wakadar hi long masnong ban sedang pentrekam no ini kam kanang banyo ban pentrekam ya kini ketika wakadar ka sekolak ban pen internet ya kini ka viewpoint ba ka pen internet nam ta ka kam chung kai pertheru ketika we ka benta ka bangidan kam ha teng IT kini hayo mas teng is kam ban la dep snai kini ki paj ba kini ban wan
Saya kini cakap bantuan songkai pengat, bantuan pej, saya kini cakap. Itiang kepada hak senang maulai ke jongi, senang ke bait ke jongi ke bah. Nada mana kita senang gila angnur bah kini cakap. Bat mentak setiap lala ban penurlong kini, bahkan long ke cakap ke bah. Kan pensanam, bahkan long ke cakap nam tak kebit ke biang por senang. Kini ke jengtemu jongi nak senang, ban sinai kini ke viewpoint. Kalau ban pensanam, ya kini ke cakap. Hak badan uni umau kong oi. Hak ba ulong shua man shua jongi. Uju pelong boro-boro dia ka kenya ka kriam ka dawai ka pirat ka ngu blei ka demblei ka bedei khamtam na ka banta ka jingbit jingbiang jong ka sinong mau tawar boro ka wei dikilong shwa man shwa jong iki khen kodor bat kerpang bahai ka ni ka jaka kalong ka jaka kentang bat ka jaka badon ni u mau khong oi ka dei ru bangi khot ulu mau tunum ha ka ba hau ni ulum badon ni mau ngi ngit banadu man shwa udei ubaker ubada na kinu jing sniu na ka pang ka sitom bat na ki jing snibok sno sep ki balak ban wanjai ka sino ti hapo jong kani ka jaka bangi ngidon menta badom di makhong oi na kalian jing ka sino ngi kwa ba ki longdin ki mandien bat kumju na ki sino lani ki jaka kin ban sawan hang ne hadien bangi pendep ikani ka kam kin tip syapang ka ka ba laja hakipor ke menor bat kumju ban pendek pensa ya kini kimati jong long shua man shua mengingi kwa ban sina ya kini kajaka haki bah hadian haburu kentip bahu ni mo khong oi ki long shua jongi ki le ya kamu beli ka demblei kenya ka kriam bat na ka banta ban pendep iki ban ya dai ka sino ka tha nani kan long kajaka ban jengok kai berthai ngila ban ong ni kajaka ban jengok namar kan ni kalong kum ke viewpoint ka ngila ban yi ya katai ka wa miam la ni ka dam side ngila ban yi kini ki sinong ki bamarjan nama nani kalau long kendiang bah, ti nang ni ki bawan kila ban yang man pen palai ke jemut ke perkhat jongki ban pen pengat jabieng lani ban pen sengu tenat haba maki ki wan hakani ke jaka nama nang ni kila ban yu ki ban saudong saukun kata kadi ke mingi temu kabar kum juru ngin sasina kum ibalong kum ikenja syongka leni ikenja pak ibarit ki basadon jaka songkai nang ta ki banlong kum ki jaka leka jong ki kena ru ti kat ka ba long kani ka jaka ka banlong spacious kum ta hingin le ya kata kani ka jaka ka don kum ba si saw haja square feet tam tingi dang don ha ka jingmut ru bangin yakran ya kitra jaka lada kindang laban ai yang ni sakhendian kenapa kani ka jaka kan long ka ba kelut bat kan long ka ba bit ba biang na ka banta kani ki jing temu ban sinai kani ka mau khong oi jupon ya kani ka kam ngitang su ladep penbit penbiang bat ki technical branch jong ka district council ngin sa sedang no hi tang sudep nakaliang ka jingwan nakaliang jong ki technical branch ki HADC ngibu la kumno kum ka jing angnut ba ka jing kwa nakaliang jong iba tibor pathau MDC kalong bangin pendep la kumno hapo ubenai bakhat we jong uli usnem araja apulai ba mentah